ring star Shabong ngabat ku chairman jong ka JSC kun gejan masoyo kejiwan jong ini kadong ban persengau halor ka city ki ba ngilawan Soviet mentang sini haka desukonsil ngilawan man IT hu ST member beri in charge ya katanat ilaka haka baidai ba kajing in ipor nakalian ka JSC ya kan social maka dai ban pensai no ada dai ban penpai no ada ban IT no ya ka nongwa matumur ka ba nadu sinam arja ka khandai lada ban IT no secara himajiran kata ka dai ka mat ka ba nakalian ka joint action committee sur gejar masuk yong nadu sinam arja ka khandai nakalian jongi nila dawa ya ka diskusi habai dai ba ka IT sop badai udang dok jong hima soyong ya ka hima nang wa motumur ka badai ka snap hima jong hima soyong kalau IT no sya ka hima jirang tidak dulu te yusnam arah hajar ka kendai na kalian jongi ngila dawa badai ban penpai no ya ka nang wa motumur sya ka hima soyong hanrei hadu menta jadi kesngi na kalian ka usil kam sim lapat le lor kene ka jing dawa jongi kumta hadu menta hi ki pai ba nong song sinong ki khun ki hajar jong ka hima nong wa matumur ka badai hapo ka jing pek jong hima soyong kay set kenduk ki jige bebunjat ka jing sya torsion na kaliang ka asam bat kiwi pat ki benta kumta midak ka jing smokya ka bajur halor ka jing le menti ka jing snap menti jong ka distribution halor ki jing dawa badai haino ya kan ka nong wa matumur sa hima soyong nilai keren batu ST member ba jambol war de cha chakna ilaka andai kajing pensai ni jong i hoi i kubur ba kadon kajing le thurmur ki isi ke ladap bat kajing le thurmur ru na kalian kini arhima hakaba kajing IT ba kajing simti kam sem na ya kum kita ki kendon kum kita ka rukum sencar trai mulu ku jongi andai la sui IT sop bat na kalian kan susil lu kelas skam sop kumta na kalian i yam ilaka de cha cha ilaka ila kubur bat ila kular ru ba insa perstet ini ka kam ban peniai sapat yang halor ke jing dawa na kalian ke JSC yang kedon ka nongwa motumur kadai ka snap hima jong hima soyong kadai ka hima form suwa kato ka hima ke don masnta abak ka asam ti hadu menta menne ya kan dia kasnat hima nang wa matumur ka sam la encourage kumban su pentip itu kijaka hakatem rali ka to ka badan ka to ka akolan baru kita kijaka ru kidai jok hima nang wa matumur ka brai hima soyong handrai ya kita kijaka baru khot la klulu dak asam te om tang kata hadu mentang ye kubor ye diktif bak asam kalawan ban penkhut kalawan ban kelun hadu snong nongwa matumur di kita kalau mbak kasih siap penting lu nek import sewipat kumlai shibon jadi pres kibala don nta kibala shimkia kene kamban don rekat bani kene ka jami kene kalian jong aku murung ba sunong jong ka sunong nongwa matumur musong ban kersan ya ka jing ong jongi sakman jong ka JC jongi kadai syahi kabaka sam kalawan klun ni ka jaka juni ka himan wa matumur ka bahap ka badairu ka snat jong ka masoyong te ngan yathu khmat jong ki ba nadu kini kita yo bala dia mata kala don ka jingwanin kori jong ka sarkar asam hadu ha kajan jong ka wa snong ka juni sedang ban khoi menta te wat yangi kitrai jaka turu kilawan khot ban lai patrai lang sa kata jaka ka ban kilawan khoi te nakada kadangi da bu ki jing pat khmat jong yam ilaka menne ba ida ban step ke ne kam namar ni snew shifting ba yo se ka sarkar asam kan wan klon hadu aposno te idon ke jing sincere kum ki nong snong abangi la don hapo ka statement kaya yo rese la shai le sni ni haban lai no spo asam te abangi poisha asam yo rese ka long kum ka kimina yangi
yo se kale bang kale kho te ngi kwa bandon bat ka kimi trai ke